syam ya kena kepor kom kajing pasyan ya phi kom ki khon samla hai ki ba kom kini gisngi ki bangi ngi ayam menta ki khon samla bat baro kat bangi adon nang ni ngiem menta ka perthai ka ba pher ban ya ka ba menchua ngangai piyo i ya ka ba kom kata ngiem ha kane kaspas nam ka bangilayayay menta katne don na plan jongpi ki khon samla ki babayalam ya ka jingasang samla ki baladep kha hakawai kaspas nam don shibon pan ki khon samla ki badang kha hakane kaspas nam ka bomta philayay pat phiyoi kumbagalam ngim hakane kapor kabaka jingstat kalageu hadu kata-kata hadu pangelapan kertang ya kane kacuk kabangim kat digital kadai kaperthai jongki kor kibor ngim hakane kaperthai kabangila banong kane kabangi ngim kadai ka modern world kamdai ka new world kadai ka perthai kabangim kane ka perthai kabalapan lang ya kadai ka kentien dakine kiai ki bangi ngijam halagasni ngim hakata kacuk jong kasan spat kacuk jong kine ki teknologi ki bapir ngim la shu panyam ko ki khon bayek pat kabalang baro kwai ngim hakabakum kata kapor pat ngila banong everything aroki ngila banong baro kila piang lut nadong sidong ubreu ula piang lut lakalong syakaram heu lakalong hakarengkau lakalong hakasahit mdon jing duna ei show ngiim hakabakum kata kapor ko kikhon samlawe balayano karta ngilayam lang ya katay kacuk kabarem pat ngidai pala ya kada kacuk kabatmai kabapi kikhon baye pindang yayang sibon ba hakajingim jongpi pitap kamsemdan jinge sho ya ubreu kaperthai kababla ubreu ulalai syau benai maju berkat ya kata ubreu ulalai panhir kejat hapo jong benai pan om tang kata ngakwa bangan penken mau yupi bagi lain ki balahir ningkong hau benai uai na pedem jongki udai utemen basan berkat unong syarai balang jongi ngisau serong ngakawai kabalang kabakiong ka Webster Presbyterian Church Hakari Amerika kakajing panjingbet nau pastor rangba jong kabalang patna kabalang baro kawai kabala ai jingbet yu ulayo ayakalat panbam ya ka sakramen jong kajing kawai utrai hapo jong unai ula pule artli ki khotna ka Bible pat
kaway na kitkan ngakwa bangan seng ya kanong rem bangan keren ya kisamla hakane kebor kane kadai kapercay kabangingim kang don ayusyo Henry tang kaway kokikon kibayek shano kanyalam yangi lem dangi sauto ya kane gatim kabalabu daka jingya seng samla jong ka kejubi assembly kabangin rakhi mentak senam lem dangi perkat kai kanong rem kabangin yang namar bakane ka percay kalaren te parabangai ka percay baro kawai kayem hakasnur thabawa kabagi ong ka web www. Ni juyo I kasnur thabawa hapok se ru aying mane kan don lem dalasar ba daginong trai ito ide snur thabawa jong balang pok se jong kayeng jong I hapok se lani halau me Henry menta www. Kan saudang jong ka percay kibril jong ka percay kiem akan snur kata kani kecok ka bangingim tang hakaway kalong yeng kalong sam kabangi ni hapan yet pan pensyong nong dem yeladi kidai kibabha Henry shibon kibasniu ngem hakapor majukan kadon kekentian menta kalalong ketin kasi kabaki ong kanet ngiu nong long mai ngi ong gajar mensyuate hakrum jong gajar pinsiam tang ya doka menta ya kinong pok se ru pinsiam langta pijumut dur ya kata ya kinong lau mai on siam hangta kanat kam dei gajar tang ka Shillong kam dei gajar jong ka Meghalaya kam dei tang gajar jong ka India internet berkat kata ngem hakabakum kata kokikun samla jong kapalang hangtang idon menta kongkikun Kristen jong kapalang pokse bat om tang kata ngem hakane kapercay kaba education talk start ka keren beriu moni talk kapisa ka keren beriu degree talk ka kerdan ka keren beriu kata kadai ka jingkhana jongi hakilong yeng hakilong sam nyenam lan ya kecik sisa kikon pin ya kabakum kata galandi don napi kibalalong kumilong pa kibabon napi kimpat poisna Henry kane kadai ka kentin kabangi juyo keren hakilong yeng hakilong sam may ong kakon ngalaya pibat iwe ibriu ong ikon kan thai na pokse banong no bana lakor la pasayo number 1 kata pasayo ubet upiang
kakam kata gede gijingli kakon ru habia tu em ila pasme PhD ihikai hangta lani dei i businessman ni kikmi kikpa tanda pawannya langsung kai no hakawe kata yau mlabiang kapamut kata kabangi keren lagi longgi kilong sam henrai ko kikon baye kata kalong ya kamenta henrai to tip bakane kan saja no tang haki kendiat telegisam kadiri kabangi bon kan saja no hak kendiat telegisam lem dan nyim nang ban update ya lagi video perkate amri kata upasanong sab unsakot no satang kendiat senam kadau kalong ba umla syo banopli namar ba uladai all course kata kan salam yang iko kikon samla syikur kisantes hakalang jong bertai kisyong haka kamra trai kam jongki bakin wat ya kabatmai kicumurkat ya kata Undai tangkat kami kalaya jongi syikur kisantes kipapaunam jong bertai kisyong haka jakat trai kam bakin wat ya kabarem handai kiwat ya kabatmai udon piusiantis bawat ya kabarem ne udon netip ladang amde siantis watrai udon bahairang ya ubau long siantis dei na kata-katau kajimpang kemai kami malaksgi ini ki doktor ki bala pule menor ki hapok di mentah hiai kata gede jepor ke bangingim kane kini kitiar ki bala mi ki bala kana kesan kabagi ong ke teknologi kimi malapor lem dan ilong ki breu ki bala update ya ladi wat mi lenti bapinang watang bat pligi kacuk kabapir kikon pindang belot ya kepuar kajingim jumpi kane kadai kai kabangakwa ya kabangin ya keren na kane kepor bangi kibreu nyilaim makabakum kane kacuk kabaya rengkat dor batla banong kibala kham junador kendiat wat yakini ki teknologi jong kane kacuk ke pemerintah pi habalang pok se pun pimpat yang tip na ke pemerintah jong laj satang ba pi ayo ihi na kini kikor kibor kibapi apat na ke keti jong pi don na kasinot jongi kibanang mot bangang ade postor jong kasinot sebengi pi kade ta henry keli uei padu bakham tipha yo postor no psau uei kham tipha sa keli nau krok kata kade kecil sa keli no on sabatai na do kata kajok ko kikon kabangingiyam rengkat bakine kikor kibor jong kapertai bakine kikor kibor jong kapertai kitip lot ya kajingim jong ibreu ngimla apan puri ya kiai hakajok kabangingiyam wat langi dangdon kata kalot bangin puri ya ladi henry kila apan saiblon ya kiai beri napdeng jongi kon goye dei kibakom kine kiai ngiem hang ne ka
balang hapok pok se ngatarai kadai katarai se haboong balang pok se kabamot kabalang kabadon hapok se daka jingkela jongga pertai wat se lok hakne lada bisiam fi kata kadai ke pertai bangingim habong yang kinok serai jongi wat yang tungdo kowe kek se makan sa ke kertek wah hang ne yang mene kata kadai kai ka ba ngi ai kat ne ki jing tai ki bangi ni la tai ban tai ki yeng jonga ba jong pi la kalong habok se la kalong ki kapsor ni ha bandon ki kendon apok se kini ki balarim pin saya pengap no ya kini hapen kelem no ki balarim ki bom dai syu kat ke kendon bat kasorkar kan habai ya ke kendon ba pintai ya ke yeng tsunami ba pintai ya ke yeng lang thari ba pintai ya ke yeng kelang ba pintai ya ke yeng jong ujumai kata kadai lem dangi la menjur on nam sha yang i bantai yang i nam sha dai nam dai na kumta ni shalau mai tempat hau ni shatai te trei ve nurulok mat empat don hibayanut jam ya kawa umyam shatai ya phi sini kita ki kendon kila abdupa Henry tang kawai kalong hamno ka kendon ka baong pat ka bakum ka no ka long yeng ka bantai piya ka yeng ka kendon ka piang ya ka long yeng pat ka yeng ta ka dei ka ne am ka buyui la phidei ta ka simen la phidei ta ka tin la phidei ta ka ting ka tu ka dei ka yeng Henry ka long yeng ka bantai ta ka do no chung ki armat Mano Bansha Mano Banaisha Ya kabakum kano kalong yeng kabangin seng ya kanong rem hang ne hagasla pertai ngem hakine kipor ki bangis ngau ya lade bakalalong kapor kabasok kalalong kapor kabakman Henry kai kador jong ka jingem ka jongi ngiyo ya gawe ka panel discussion ha gawe ka balang ha gawe ka jeseng samla syapang ka jing koridor jong ka jingem breu syapang ka jing koridor jong ka jingem breu ha ka menor pat ha ka menta phi ka dei ka jing ya tai kabadon kam hadu kata-kata kadno kador jong breu hakipor kibalalai bat kadno kador ka jong breu hagane ka juk ka bangi ta nitip nem ya kador ka jong breu menchua kata gade ka bangi ngin kali kadno ka jingem jong abat jong pi ka shong dor menchua bat kasyong dor menda po jingli wei khon jong ka balang yo hato haga perthai kaswa ka dumne kaswa ka shai hato haga perthai kaswa ka yapne kaswa ka im kata ka de ka jingli ka ba ba habang yatai syapang kedor jong kajing imbreu totem baha keperthai ke bangi ngisong kakhashwa kedum banyak syahid namar bau play uthau ya keperthai ke long bedum umen sim jong play per ha kedul ba hakingiu wiu ublay utha
thao yêu brio u thao yêu brio hakadur ka bayam umdei ka bayam pitharai wadam hakapor ba udang kelain keti ublei ula keren sechat yam hadu na terkhong dalathat singi ublei tharai thiabe komudur hadu ba ublei on ta pesat ta ka mesimblei na ka thliu mot jong saim ngas ngukmen baka jaj benriu jongi ki ong kadum ka syai lada phi ong ka syai kadum tei ki kinau khosi dem ta ni hapan ong kayau kaim dei kaim kayau namar pasua kayau pan ya kaim kata ngakua pangintip ya kador kajongi kalong bau play ula shina yangi ula thau yangi ibriu kabanung kong kalong hakadur kajong kata kade kejikor hakadur kajong play la thau yanga bajuki ngidang kop ne em ya kadur kajong play pin keli alade ngin le kumno ya gane gadur ka jumlai ngin le kaya ka ngin le shakino kino ki jaga ta gadur ka jumlai kata kadai kapor kabangi ngim ko ki kon samla jong kabalang bandadai kane kacing imreu banda kadai kamar kapanya di hayo shuwo ndon nong khayi ya kacing imreu hayo ngatharai naki mar baro kapapidor kaladai kamun simreu ne kumno fiong pet sikitiar mentah kador jongpi kepomla unyudu kali bapia pendon kam ki long yeng long sem kristan jongi habok se ki badak ki phaulak ka badak ka klor henry ni chukli kat no kador jong ka jingem jonga yo ka kelalong haka yeng haka sem hakitiar haka long yeng long sem yo badai penban tang ka jingem pri ka batat dor kapor kabangi ngem menta ko ki kon samla kai ngin jam ham non ngin yang kai kanong rem kabangi ngi sau thu ka jingem ka jonga bar ka jongpi kalong ka baram dor hak ka bersedang tetep baya ka jingem jonga bat ka jongpi kabala banthit kalong tang da kasnam ka jong jisu tang da kasnam ka jong jisu la ban thit ya ka jingem jonga ba jong pi henry menta ka perthai kala kot pisalot ban thit ya ka jingem jonga ba jong pi kata ka dei ka wei ka benta ka ba krau ka ka por ki khon ki baye ki para bangai ki baye ngem hapo jong kane ka jela ka jonge ngem hapo jong kane ka ri ka jonge ka ri ka bakrpang ka jaj benriu ka bakham kerbang na ka jaj benriu ha ka salap lai henry tungin tem pangidei ka jaj benriu beret khat lai lak ngot ngin yadot ka jaj benriu jonge piju motor para samlah khat lai lak ngot ngidron kum ka jaj benriu henry ki jingjia ki batrim ki bajia malaka step jong kesegi piju perkhat ka ei ka nong rim ka bangihan shanong yin poi ka ei ka jingkerman
ia kecingim jongi tangi jai penriu ibak hat lailak kat ne kicing dia ke besar kai bat kibarin berat ba kicia halaka jong ka jai penriu kikon baik kajela me khalaya kabadon la kumno lai pausan lak kinong song chinong totep bagi kemi kikpa kidong tang reulak arpau kendai lak kidai kikon hicu berkat dia kata hakarta kum kajonga ngidon tang reulak arpau kendai kidai kikon kiksiu kijongi kibadang pelot dia kapora kejingem jongi kai kejingkerman kata-kata ngakwa panuan ra ya kane kajing perkat ka bakrau hapedeng jungi kiai ngela piang lot ngela kwa bangin sensyar ya ka pertai Henry langi jugun mau deyam yau ne ubakwa pan sensyar ya ka pertai langi la alam pan penbaca la kajong kenong rep hang no bigi day bagian kat ini kisni kibae kibangi ngi kendo baro kat ne kat bangi adon la kene kayeng ka bakentang ngidon halagi jong kichinga kita ki problem sekibangi kendo malah kesini halagi jong kichinga ngidon lanangong hamne mano badon jinge halade lale kayeng agasam baro kidon laga jong jinge ladangong hapdeng jongki rakti kibom don kawairu jinge mano ban rakti lada pira aru ngan ong kata kate jinge hara bintang surah nganong kato gede ke problem sejumpi kata gede ke sini ke bengingim tay na kata-katau kok kikon lada kanong rem nyemtem pat ham nongin bu ya kata kajing karman kajing keli kalong mano bawan ra ya kane kajingnya pat mano pan wen ya kane kajingnya kajungi mano pat pan wen mano bawana mano banwen dai na kadang-kadang ngakwa ko kikon samla bagan raja kawai ka benta nakaktin ka jong ublay bat kata kalong naka gospel kat komu Yohanes ka gospel kat komu Yohanes naka lenong ka bakhatsan naka khot ka bakhatsao bat ka bakhatsan pej hang to kadai ka kentin ka belum kot ngakwa panbo ya kane ka kentin ka belum kot kom ka jing poson kam tam ya phi kum ki khon samla pat kata ka kentin ka belum kot ka ong kum ni phi long kilok jonga phi long kilok jonga ni tuyos ngau ne ham ya ka kata ka kentin ka bami na ka syentur ka jong terai jongi nganem khot chu ya phi ba phi dei ki shri ngan khot no ya phi ba phi long ki lok jonga nganot panong ka dei ka kentin ka ba chiang tam ya nga ba ya phi ha ka bible bana ka syentur jong ko nublei unong ya nga ba ya phi long ki lok jonga namar ba filong kilok jonga ya kai kabanga ngatip nauk pa ngan ya tulo dabi kat no
ke jeng sumpang ya kai kabangang atem nau play ukpa jonga ngan lemburi halade ngan yatulot habedeng jopi shisha kakten ke jong play kalaya tulot ini pat kabasa kalong kai kabangi ide berle pilok jonga Koki para bangai pati khun samla totem kilok kidai ke bokordor adu kata-kata kaktian khasi gong kilok kidai ki thana ki bajantam hakajingim ke jongriu kilok kidai ki thana ki bajantam hakajingim ke jongriu Picu tiap nem ya kita gilok. Para ngidon ki paralok. Hakaktin kasih jongi. Uwei paralok, uwei ulok. Paralok bat ulok. Jisu ang pilong kilok jonga. Ngong ra pilong ki paralok jonga. Kilok ki tham krau pan ya ki paralok. Kilok teh balai lik ong para kadaw galong ba kita kibangi kisi para bat kilok para lok daya ipara baya si para bat kilok nidang ye kato kat no tam ye kilok picu berkat ye kata upara lok udai utau breu ubatin cing bambang ubasar bahaya kiyeng ladap kiong ngan wan kaya kiyeng jeng tau di perlok ulok pat ukmi lenti baun wan thiet unong wan kai tau di ulok uparalok udai uta ubapi pipeni gerbang ya kijing bam ulok pat udai upapam lut kot si tadi nada bidang le kerpang bidang dei perlok molok kemunta uji suang pilong kilok juga ya kai kabangang atep nau kpa ngan ya tholot napi baro kita gide kilok kakabakatu ki khamkor ban yangi kikmi kikpa hakmat jompi kikon watu len mo kikon habok se kidon te kikam kabaphile sop sop ki ba phim not yathu hai mei pa phinot ban yathu ilok dem dai pa jo phio thok hai mei bani pa jar jar hati paralok man lagasui kidon em kum kita ni te lala lek tu ta lala kut kata kidon kita kide gilok ujisu om syam kwa pangi ngin le sop sop yakikam henreu kwa kum ki paralok bagi dai bantep koki kon kane ka kerteng sop sop entah sop sop kagelalong penban SOP deng deh kagelalong SOP penban kata ka sop sop kapamut kalalong penban kalenti terai kam jungi kuki kon samla kadne kapertai kabangi ngem ko kikon kibaye hamno kacingem jonge kadon kai kadongrim kabangi nyang pat kai kata kacingos ngau jonge yaki kentin kibathiang tam kijong trai jisu philong kilok jonga balai pakane ka pertai kacot katne balai nge kendo yaki lagi jing trem balai
ya kita ki bom ya dai jing mot la kalong ha ke yen kasam la kalong ha ke sinong katau kalong pangim yo sngau ya ke cingkular ka jong trai jisu para bangai baye kane ka jingem jongi kumbagi long kalak kelalong kapatat dor gine isnge baka pertai kalaban thet yengi daga masuk pin pej ya ki jing sngau ba pin pej ya ki lat kine ki mobile ke bangi ya po kine ki net ke bangi ya pendon kam pin yo i kita ki ai paro katong ya toj syaki jeng skau ba katong ya toj syakita kispa ki bangi kwa panlum kalam da tresh no pin yo i kita menta om shu atang kisendang om shu atang kisamla sendrang kisamla kan thai wat ki long kumi kila ino ya lagi jong ki khon pan pe sikilat jong kane ka perthai hang no kanong rim ka bangi yang langi kan mau nem uji suam philong kilok jonga philong kilok jonga kom tanga kwa ban kali ko ki khon hang no phidon hasurok haga jaka ba kendong haga jaka ya kalai haga jaka ba ya bam ya di hang no phidon menta uji sunong philong kilok junga kan mau langiri naki breu akan aku pertai uji sun kedau waduno philong kilok junga hang no phidon menta kat ngongot ki banjo ngau ya kata ka kentin ka batiang tam ya ka bau terai jisu ulah keren halo jumi kai kanong rem ka bangi idon kum ka jaj penreu kum ki khon krisan ha kanu ka benta ka bangi pensyong nong rem yala ka jong ka jingim ka jongi kat ne ko ki khon samla jong ka balang pok sa kum ka wei lagi balang kum ka wei lagi jengya sang samla ki bau play ula kerku ya ka jingdap kerhai hapdeng jongi kat ne ka jingi trem kana ka re ka baye ka jongi hato ko ki khon pen sap jar ngaju perkat halade kine kicingje na kaliang jongi kum ka balang nyimpat ong ai si ketiru pio i kata kon samla jong ka balang kaladai kapor kum bau play ula yalam ula kerku yubi papin me syakmat pan snau ya ka kubor na ka bentai kini ki waipat ki para samla haka jaj penreu ka jongi kam tam ki baka perthai ka layo pan pu haka nong rem ka babakla ya ka jingem jongi pat kito ki baka skor kam syam yo asnau shu ya ki kentin ki bathiang ki jong jisu ki baong philong kilok jonga ngada kwa shisha kom ki khon jong ka balang ngim jai ban slop jar ngila hap ban thau ya kilat ya kilenti kom no bangin wan rapat ya ka jing bha ka jing em jungi tat hadu ba ki khon samla pat ki long yeng ki long sam kin ong tang shi kin tien ko trai ngi long kilok chong me ngi long kilok chong me ngi don hang ne
ko try ya ka hukum ka ba men ayangi kumta ki khon samla jong ka balang ngawan ra ka jinggur ko ka jinggur do ibi kom ki khon samla ki bau play ula ai ka ba bet ka ba biang ibi bakin le ye na ka benta jong ki wei pat ki khon samla ki pom shem yo ngau satia ya ka jing tia thu ka ba ngau e ka jong trai chi su to play un kerku na ka benta ka burom ka jong play amen.